Blay yapi ki parlok ki baju yawan man sengap ya ke jing ai junga nakaneka Amen channel Amen Faithful and True channel ki ba ngaju ai berbor ya ke jing pusan kaktin jong blay ini sedang kene kesini agar teng pa berkun man sem bakuit amen ada kesini ngin sim naka kitab jong Joshua long kapalai dekat kepesan san pan riu u Joshua ula ong haki paiba topen khoi ialah de namar la shai utrai un sale ki kampla hapdeng jong pi nang tau Joshua ula ong sa haki lengdo to sim ia ba ia ka senduk jong kajutang patu yai nak khamat paiba bat kila ba ia ka senduk jong kajutang bat kila le nak khamat ki paiba các tiên trong trai ko hanen ko para ya singo hakane ka dekat ka pesan hakaba hakane ka ekaba lajia hakane ka por kede yakaba ki pat Israel haba kila mi na ri Egypt kila poi ha Shittim but na Shittim kila de ban lecha silang ke Jordan ban lecha kita ki jaka sakari kanan yakaba utrai ulakular ya ki Israel ba un pen poi ya ki hangta pat hang ne utrai hadin bala yap u Moses ula pen kem ya u Joshua ba u mau un long unong yalam ya ki pat Israel sakari kepala kular pat hang ne kede yakaba shwa ban jam yakawa Jordan bad ke keba u Blay ula peta ya u Joshua ula peta haki Israel loong topen kuj ialah de namar lasai utrai un sale ki kam pla hapdeng jongpi topen kuj ialah de bun ki breu ki kwa ya ki kam pla jong Blay haba ngi sitom ngi jenjar habang iyo ya jing sitom kamtam hakamet kapat ke jongi jing sitom kiba habang ini sim dawai ngim dayo jing yarab di ngi pai sha kileng do jong kabalang Katolik kibom dei na kabalang Katolik kiwan kamtam hang ne ngi dei ka Holy Redeemer Renewal Retreat Center hang ne hamoklam hanong stoin Apok Meghalaya de ki kwa ban wan hang ni Heritage Center ban ya kendu ya Father Director Father Jobi ban yo ya ka jingta ba phla jong Blay halor ke jing im jong ki halor ka met jong ki lane halor ki bahai hasem jong ki henrei kepadon kam kedai kane syaba utrai untrai kam phla halor ka met ka phat ka jing im ke jongi don kam ka jing pen khoi bun sin ni kwa direct ya ka jing le kam phala jong Blay hare nangi ngim sem la pen tep ngim sem la pen khoi ya la de namar kata kumba u Joshua ula ptha ek Israel ban pen khoi ya la de ban pen khoi ya la de ha ki tu ki por mut ki hap ban kenya sai pap ki hap ban phlai ki pop jong ki haban pen ya suk ialah de bat Blay kata ka ding jipun khoi ya ki nalor kata ki haban sum ban sai ya ka met ka phat sai ya ki jan ki nep kine ki dik kom ban pen khoi ialah de nakapanta utrai te ngiru ladangi kwa ban yo ya jing trei kam phla jung utrai ka jing im ke jongi dei halor ke jing pang jing sitom halor ke jing ke pangi kendu ke jing im halor ki kino ke benta ke jing im jongi lane ki khun ki ti jongi ke pangi don kam jing pen khoi ladangi kwa ba utrai un pen khoi yangi un pen kentang yangi un pen trei ki kam ki ba phla ke jing im ke jongi ke ba kongsan ka long kamen sem ka ba khoi dia namar kata ha ka niam Kristen Katolik ni don ya kilat jong ki jing pen khoi dia namar kata ma phi baro
Lata pikwa apa niyo ya kene ke jing le kam phala jong try ka sin jam ka bening kong kalong pa pen khoi ya la ka jong ka men sim long ki ba suk but try long ki ba suk but kitu ki ba day ki ba hayeng hasem ki para bri jong pi ki ba don kano ke jing bom ya suk but ki don kam ke jing ya mak but ki di kane ke de kata ke jing pen khoi ya la de shwa pa utrai un le ya ki kam phala te nomor kata ngi don kam ya kiling do ban pen khoi yangi balong ki atiar jong ke jing pen khoi yangi ban long ki atiar ban wanra ya ki kam phala ha utrai te ngiru nala ding haban le te kini kiling do ya ki ba ujisu ulabu ha kabalang maki kin yarap kin yangi ban yok mat ya kita kam phala pat nang ta ha ka dekat ke pan riu ong ba u Joshua ula ong sahai kiling do to sim ya ba ya ka senduk jong kejutang patu yai nak mat upai ba ka senduk kejutang ka senduk ke jing don jong ke senduk kejutang kalong ka ba kong san ba kani ka dur ya ka ba la naduk kane ka por kani ka dur ka ba ya haduk ha kane ka kalimat ka jongi ke pamenta ka senduk kejutang ha ka jing im jongi kum ke kristan ka jing don jong senduk jong kejutang kalong ka ba don ublehi ha pedeng jongi kumba hang ya kane ka jing ya thu ya kane ka jing ke ya na siliang ya kawa Jordan jong ki pat Israel kiling dok kila yang hapring jong kawa Jordan pat kawa Jordan haba kala kta pat kaya de ki kejat jong kiling dok ki barak bakit ya kene ki bapa ya ka senduk ke jutang kala sange nok ke jing tuj ka patuj naneng kala yang nok pat ka patuj na syarum kala kanang yai kanang duna pat kala don ka kenu ka barkiang hapring jong kawa kamut ke jing don jong kiling dok soblei kalong padon kambha ha ke jing im jongi ki khon ki jong ublei ke jing don jong kesenduk jutang kamut ke jing don jong ublei ha pedeng jongi ha po kepala ngidon ke senduk ke jutang kawai ke senduk ke jutang ke dei ke bangi ong ka tabernakel ka ke bangi bu ya ujisu bala kelalong ujisu na ka jing duai jing pen kentang halor ukpu wat kawan bat ka wei pat ka senduk ke jutang ke mengidon ha ka balang ka dei ka Maria ka balong ka senduk ke jutang ke ba im mdei ka bala snada kikti re ka bala snada kikti jong ublehi ka breu ka bala kit ya ublei uba im ha po jong ka senduk ke jutang ngidon ya kine kin long kita ki nong wanra kampla ha ke jing im jongi dikine ki jing sisya mar amen channel ru kedai kepa ngakwa ban wara tang ya ke kepa sisya nakaktin jong blei te nomor kata kene ke badon hakaktin ke jong blei pon ra yangi ya kene ke jing pen im nomor ublei hi ukren hangi upun kam ya ki breu upun kam ya ke ba ngilak ban yo i ban wan ra ya ke jing don jong u hapdeng jongi te nomor kata tongin ya lech shau try da ka donot ke bakhoi knang ba utrai un le hangi yaki kam phala ke pam mangi kum ki breu ni don kam to u jisu rekat uman sim bakhoi bat u blei ukpa hagi jing long ka wei jong ke jing long lai wei u blei lai wei un yarap yangi bat reng ba ka kemi jong u jisu ka Maria kan duailem de ka pantai jongi belengi kerpadi jing duai jong ka Maria nomor ka kitab le ka siti jong u Jacob mo kal nong ka pesan khot ka ban riu ka jing duai ka keren sepang jing duai jong u bahok ka Maria ka de ka wei ka bahok ka priu ka bahok belengi kerpadi jing duai jong ki bahok ni yo ru ya lembah jing kerpat jong ki ya ka jing yarap na uble tu uble un yarap ingi wei pai wei macam skor ki jing duai jing kerpat jong patu ini rap ingi banong berabor ki pakoi en yo ro yu trai Yesus Kristus jenom la jenom amen ak te pa kun sim pakoi amen